jingpule na ka kitab u Jeremiah nong yithu lupa kan nong ka baning kong ka khod iway pat saw hadu shipho kani ka day ka kitab u Jeremiah u khun u hil kya u way na kilingdo jong kashnong anathot ka ba hapo ka ilaka u Benjamin u try u lakren hanga shwa bangan thau briu yapi ngalabu jingmot yapi patshwa ba unkha yapi ngala pen kentang yapi ngala thung yapi banlong nong yathu lupa ya ki jait penriu tingala juba ablei kenran ngam nang satya bankren ngadang khina henry utrai ula ong hanga wat ong bapidang khina henry khilen shaki pan bangapha yapi badyathu ya kikat yakaba ngala hukum yapi wat shapting yaki naba ngan sadon manga ringkat patpi ban yada yapi nga utrai nga lakren nangta utrai ulakner ban kinjo ulakta ya kirmyang shintur jonga bad ula ong hanga pen nga a yapi ka khubor bapi dei ban kren menta kasngi nga ai bor yapi halor ki jat benriu bat ki hima banrat bat ban pentwa ban penjot bat ban penklem ban te bat ban thong ka ktien jong utrai kasam hnyo puway kat khod iway hadu henriu khat san bat khat henyo hame ko try nga wandri watsha ba unpen le dran yanga lano ruem ha ka hok chome to pelait yanga to shashkor yanga to pen im yanga to long mame u mouse yang bangandri ka kot baklan ban pen im yanga namar melong u mouse yang bat ka kot jonga to pelait yanga ko Blei jonga na kakti u rius new na kikti dakat jong u riu runar mame ko try melong ka jingkermen jonga ka jingshania jonga ko try nadu dang samla hame ngala shania nadu dang kha nadu kpo ka kmi jonga melapsa yanga kumta ka jingero jonga yame shilenter ka shentur jonga kan pen bana ya ki kam bahok jome ya ki kam jingpen im jome baro shisni watla ngamla ban ya tholot yaki ko Blei nadu ngadang samla melahika yanga pan ngadang pen bana ya ki kam phela jome ka gospel kat kum uyo anes bokhui kalanong ga ba art pho kar khot iway hadu art pat khat way hadu khat pra dang step herngap hagasi ning kong jungka tayo kat ba dang dum kamaria magdalena kala lecha ka jintep pat kala yoi pala wengno ya umau khang kalamare sha u Simon Petrus bat sha uta uway pat u senran uba u Jisu u I kila shimno yaw try na jintep kala ong pat ngimtep ha e kila bu ya u kamaria pat kala yeng habar ka jintep kayam katba kadang yam kala dem ban pet chapo jintep pat kala yoi arngot ki angel ki baryam li ba ki shong uway hakli pat uway hakjat hangta haba ladan kamet u Jisu ko kong balay phiyam kila killi yaka kala juba kila rano yaw try jonga pat ngamtem hangno kila bu yu Maria ongkum ne kala phaidien bat kala yoi ya u Jisu ba u yang hangta Henry kamte pade u Jisu kong balay phiyam u Jisu ula kelli yaka yano sha phiwan kala nang prakhat u dei u nong sumar kper kumta kala ong ha u yo dei maphi u ba la ra no ya u ko ba hayathu se yanga ha e philabu ya u bat ngan lechim no ya u Jisu ula ong haka Maria kala phai wak sha u pat kala jubab ha ka Hebrew Raboni kabamot konong hikai kenyo wat namkso yanga u Jisu ula ong haka namar ngam palit phai sha ukpa
Hendrei kilet shaki para jonga bat yathu hagi, ngalik pai shaukpa jonga, badukpa jongpi, Blei jonga bat Blei jongpi. Kumda Kamaria Magdalena kalalet yathu hagi senran, bakala yoi ya utrai, bat ba ulayathu haka ya kane, ka gospel jong utrai.